kau boleh sebut ya ke jing bahaba ke jing sebut jampi ngam sunut shu matam ban kene phiru Andrei kaman sim jonga kakya palan Tony kau boleh sebut ba phite be kata balai phi methu yanga ya ke jing shisha badai khun jonga kumnang ni thu epi haba phim chaila denga tangban kren ru ngalong sniu ba ki bangadan kilong tangkum harangai ki bangai imenta kilong tangkum haki jing pos ne balai phi wana chi im jonga tang steng Tony amna jing bat shu ba phin ba be nei ma phi te bolong ka jing shai jong ka lawai jonga halo ong MVP bakan sapoi ka por ba phin sa in bat kan mau yanga bat hang ta ken han sa ja no na phi parash junam Tony ka bhai phi phin le no yong sha thrais new sa ho long God bless you